Yoro try mangai even merchang apa yang skobha biang hisasian parsha ke YouTube channel kajing pertama. Perlu bejunga syabingin sedang toin pedam klik kajing duai. Au blek pajing bah beneng long bakoi ke kerteng ke jong be wan ke hima ke jong be long kaman ke jong be hakndo kumbah beneng hakri klemba try kan rat ngai ke bura ko jiro shame bangai khuble yeme try kan rat ke jindar kar ke jong me bangi iwe piwe bamlari la smart kan dong ngi bamla pelat ngi ne ke jima jim sa jim pang tong jahi bamla kar khu do yangi ba pendapan biar kam chiki baro isu bi chunga hande klemma shopping puli ka khtien ka jong be to ilam na ti ma me ngi to angi ka jinna ka start ka jis tho ka jing champang khnang bangin la ba thoi ka khtien ka jong be ba pen kam be ki jing long jim jingi ba man la ka sngi atrai kan ra khani khleman ngadwai sko ba dan ka lang bagi brio ka jong be ka lek sat lak ka barthai ki ben kam mi ka jing rap na khti bas bun ka jong be ba to pala ki na jing ma jim sa ba to pala ru ki tras be nga na khti ka jong saitan ba bang hitip tras be nga bo saitan uya ko sing ho bayai ap kumno bon khandrop ki brio ki jong me bisu bi chunga ngi lo ki nong pam sko ba ma be ngi ki like let ki rangkang ka jongi ki bangi jibsi me malak si por jim jingi me ki ne barongi panyo ki dem hatam jisu amen ladan uwe khna ubadom riang bha ban bun sin jula ban control yala ka jingdom ti ukpa jo ne khna ula kwa ban ai jisneng ye u khnang ba undubla ban control yala ka jingdom ti ukpa ula ai khun jo u shi pla ki break ban ula ong ye u ha kanu ka ski ba phidom sa ini ki break ha kan kan ro ding te ha ka si ka baning kong uni ukhna ulasa ha do lai phnyau tali ki break kata ka mod ba ha kata ka sngi uni ukhna ula dom breu ha hadin katu ka ne tayo uni ukhna ulala ban kabu yala ka jing dom ban kata ka jing sa break ka jong uru kaladuna kamshim la shimpor ba uni ukhna ulas dang ban tip ba ka kham ba ban kabu yala ka jing dom ban ya ka balit sa ite ki prek ha kata kan rodieng ha ka bakhadu lawan kata ka sngi ba uni ukhna lala ban kabu shisha yala ka jingdom bar ulas ko sarong bha yala de bar umla ban apru mani thu yala ukpa sngo bha uni ukpa ula ong yala ukhun sei uwe uprek haman la ka sngi ka ba phila ban control ya ka jingdom ka jong phi katu kan ni tayo hadien kalawan kata ka sngi ba uni ukhna ulala ban ya thu yokpa ju ba ulala ban sei lut no ya kita ki prek na kata ka kan ro dia teda ka bajai jai uni ukpa ula shim ya ka khti ka jong khon u jong u bar ulaya lam yu u sha kata ka kan ro dia phila le bha khon jonga ula ong bar ula phu sam khi atan hendrei pe ya kini ki thleu ha kani ka kan ro kani ka kan ro dieng kan om long biang kumjo bar uni ukhna ula yai skap bha kar ba uni pa ju u udang kren yo u haba phikren ha ka jingdom phi e no ya ka dak kum kini ki thleu phila bandung ya ka tari ha u brio ba phila ban sei no iru ya ka hendrei kan om better kan lu sien pyong I am sorry ani map no yanga kadak te kan sa be kumjo hi ti uni ukhna ulas ngau thu ba ka khtien ka ba ukren ka long ka ba don bor bha ti uni ukhur ula pet yala ukpa bar ula ong ngakermen ba phin map yanga pa ya ki thleu ki banga labu hapi ti ukpa ula ong hoi khun ngala map ya phi kum ukan ngi baro ngi don ya using jong ka jingdom po jangi parlok be ejunga ngi de ban shakri ya ka lemda kumta kan shakri yangi parlok be ejunga ka bas ngau tanar kalong ba uble uklem ong bangim la bandom ningim de bandom henry ulama ham pad yangi ya ka jingma jong ka jingdom ka bangim la ban control kaktin ka jong blay ka ong ha kinong Ephesus ka long ka basaw khat ba atun reu ka ong to bitar henry wat le pop to wat ai bakasngi kan sep no ha ka jingki bitar jong phi por lob e junga kaktin ka jong blay ka ong to bitar to dam henry wat le pop pat jacob kan long ka baning kong thot bakhat khandai ba at pho ka ong namar kata ko para banget ba e jonga ai ba ubriu baro unlong ubakloi ban yo sngo ubatut ya ka ban kren ubatut ken ya ka ban bitar namar
ka jing bitar ubrio kam jupen long ya ka hop uble phlai e parlo be junga ka e ka bangilai pule mentan hangne ka ong bangi de ban long ki brio ki bakloi bani osngo ban ngap shwa ya ka ba kiwe pat ki kren bangin om jubab wood re bangin ngap bha ya ki parlo be junga shisha uble ulong uble ka jing e shisha uble ulong uble ba e jangi hadu kata ba utip bangi ki brio ngi ki nong pop ngina hab haga pop man la ka minute man la ka second ha ka jing im ka jongi handai kum bangi lai pule parlo be junga ba uble ulo ong bangila bandom ngila ban bitar handai ai ba kata ka jing bitar ka jongi kan om yolam ngi sha ka pop ngine pule shu na ka bible na tin ka jong ble knang bangin yo jing shai shu ka e ba ka ong phang ka jing bitar proverbs khandri lai pu ar ka ong u batut ban bitar u khamla ban yaw u bakhlan bad u basan shar yala ka men sim ban yaw u bajob ya ka snong la i parlo be junga ka e ba tin ka jong ble ka ong hane ka ong ba ka kham bha ubrio uba jamnot u batut ban bitar ban yaw u bakhlan bad u basan shar ya ka men sim bad u bajob ya ka snong parlo be junga shisha ublei i yangi ki brio hadu kata parlo be junga shisha kaktin ka jong bulay ka ai ka jing sngo tho yangi ka ai ka jing penshai yangi iwe piwe habangi pule kaktin ka jong u parlo tangin pule shu ka e ba ka khot na ka bible ka ong yangi ngin pule biang na ki proverbs hi na kal nong ka ba arpu khandai khot ba khat we uba bi usupen mi no yala ka jing bitar baro hendrei ubri ubastat ukhang no yaka bar upen jai yaka PE parlo be junga shisha ka kring ka jong blei ka ai ka jing pen shai yangi iwe pe iwe ngilai pulia na ki proverbs mumbangi tip ka proverbs hangne kren hangne shpang ar jai ki brio ubastat bad ubabit hangne parlo be junga nganget ba ngi baro ngi jule hi yakani habang ngi dom ngi jupen mi ya ka jing dom ka jongi khamtam habang ngi dom baha ngi kwa man pen mi lot ya kata ka jing dom ka jongi ha kita ki brio ki bangi dom lani ngi pen mi no kata ka jing dom ka jongi ro ha ki we pat ki brio handai to pet parlo be junga ka e ka ba ka ktin ka jong uble ka ong ini pule masasin ka e ba ka ong ubabit usupen mi no yala ka jing bitar baro henry ubrio ubastat ukhang no yaka barupen jai yaka pi parlo bi janga hangni ka bible ko ong ba ubrio ubastat upen jai yala kata ka jing dom ka jong u bar jupen mi ya kata ka jing dom ka jong u adangi pen mi ya kata ka jing dom ka jongi hangni ka bible ko ong ba ni de ki brio ki babit kumbang ite parlo bi janga lada dan berdom mano ada ngi dom lang eki ngatep shisha parlok be jonga bakan mi kading kana mi kawai ru ka khtien jong ka jing bha de kan mi tang ka khtien jong ka jing snio baka jing bitar tinamar kata gire ban control ya ka jing dom ka jongi hangni ka khtien ka jong ble kumba hangni kumba ka khtien ka jong ble kala ong lada ngila ban control ya kata ka jing dom ka jongi kata ka mon ngi de ki brio ki basat ecclesiastes kalnong ka ba nyaw khot ba khandai ka ong walong ubashat bitar ha kamen sim jongme namar kajing bitar ka shongsa ha ka shadam ki babiet hangni parlo be junga ktien jongre shisha kalong ka basai bat ka babet hangni kala ong parlo be junga la dangi dom yeno lani bo sa hangi ta ka mot bangi de ki brio ki babiet hangni ktien ka jongle ka ong bawat ai bakata ka jing dom ka jongi ne ka jing bitar ka jongi yano kan sa ha ka shadam ka jongi ar timothy ar pusau ka ong ti kamde ken yau shakri utrai banyania henry banlong uba jamnut yaki brio baro ubanang hikai basha jem hangne parlo be junga ngi ba ngi ong bangi de ki krista ni ba de ki shakri ki jong uble hangne khen jong ble ko ong ba kumno ngi de banlong ngi de banlong ki brio ba jam ki ba jai bangim de banyania yaki e kolosai kan long ba lai khat ba phra ka ong henry menta thupin brand no ru ya ki ne baro kajing bitar shla kajing bishni kajing kren ben kajing kren si na kashintur ka jong phi hilai pule porlo be junga katu kan ki khot na ka bible ka bapen shai bangim de bandan kata kajing bitar hapo ka mesim ka jongi ne bigin bitar yano
badhang ni parlo be janga yakting ka jong ble ko ong ba tongin bread no ya kata ka jing bitar kata ka jing bitar shla ka jongi kata ka jing bishni ka jing kransi krasang ka jongi ide ban bread lod no ya kita ki e baro bad parlo be janga ka khat ka bakhado ka bangini pune menta ka na ki proverbs kalong ba ar wait khat ba ar hulai jaro basumar yala ka shuntur bad yala uthli usumar yala ka men siem na ki jing jinjar parlo be janga to blin kur khu yang i we pi we bat to yin kan mau ya ki khot ki bang lai puli menta bat kham tam to yin kan mau ya ka to chi thu khana ka bang lai puli ning kong ba pen i ba ki tien ki jongi ka bang ngi kran ya no ka pen mong ya ki ka pen sa ya ka dak ha ka don ha ka basim ka jong ki parlo be janga nge tip ha preng ka jing ya lenti ka jongi ha ka ni ka parthai bon da preng jongi la ya ling ba ya ka ni ba ha bang i puli ka tien ka jong ble ka ai men sim bengi to yin persang kat bala ba in control ya kata ka jingdom ka jongi atep bakani ka jingdom haman la ubriu ka dan bad hakmut ka jongi ka dan atep ba wan mangar ka ju hinga dan ka jingduna bar bangadam ngapen i ka jingdom ka jonga handai habang lai pule ka ktin ka jong ble hangni ka lapen i yangi ba kumno ge ban control bad ngi de ban ngap ya ke ka ba kiwe ki kren bad haba ngi ngap tongin jubab udbut yaki dengan rasngap bah bangin dak pusan bahai ke jingkeren ke jongki bad parlo pe junga ke bas ngau tenat kalong ba ublei loong baladang ipen i ya kata ka jingdom ke jongi haki pat kata kamur bangi ngilong ki brio ki babiet namar ba ki brio ki bastan ki laban control ya ka jingdom ke jongki bad kimbu yaki ha ka masem na ha ka donor ke jongki ki e do no yaki bargi klen no yaki parlo pe junga ko bangi lai puli ha ni kita yo balada thli ujongi ulong bama bha tito gini kan mau parlo be junga ke ka bangi kren ka sadak ha ki we pat ki brio to gini IT la de mer ba men sim sho ublei ban ublei un hela men tengi ba ublei un ai bor yangi mangi tep da ka bor ko jangi nginom la bane ru em parlo be junga to ublei ko khuye phi bang sekondo biang pan ha ka we ka video amen